Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Napdeng ki live huwai ngut ki Lehnoh Maus ki bala Kyllon yap ha kajing yakun bat ki pulit ki sipai ka India ha Karagutalu Hills jong ka jela Chhattisgarh kan nyongut gidei ki Kynthei bat kat saungut pat gidei ki Shinrang. Kani kadai ka jingkhen ha ka jingkhen ra Lehnoh ka bane mentala shibnai. Menteri Ketenat Kampo Yeng jong ka Sarkar India Amit Shah labu thong bahapo ka live huwai tarik ulber arhajar arpun riu onnom dan Lehnoh Maus show ha India. Ka Karagutalu Hills ka badon ha khaput jong ka Chhattisgarh bat ka Telangana kadai ka jaka ka paki Lehnoh ki thauk temban training. Mensua gidei ki jaka baju pendon kambha da ka People's Liberation Guerrilla Army Battalion 1 Danda Karania Special Zone Committee ka balatip lengkot kum ka DKSZC TSC bat ka CRC. Amit Shah ulai kublai kerpang ya ka CRPF ki Special Task Force bat ki District Reserve Guard lani ki DRG ki bala training banyop penyap ya kita ki live huwai ngut ki Lehnoh. Ki don kat prangut ki sipai ki bala mensau ha kani ki jinya kun ka bala shibnai. Prangut ki dei ki bala mensau ha ka jing siap pen betai bom bat menta barok ki ba mensau ki lakham yo bor. Ki don kumba shipho hajar ngut ki sipai ki balik khenra ha ka tai ka thain ka ba ki Lehnoh Maus ki klan ba. ये ऑपरेशन ब्लैक फॉरेस्ट के नाम से हम लोगों ने इसको चलाया था। इसमें कोबरा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस की कई अन्य बटालियंस और छत्तीसगढ़ पुलिस के डीआरजी, एसटीएफ, जिला पुलिस के लोग थे। पूरी संख्या कहना मेरे लिए उचित नहीं होगा, लेकिन कई हजार में थे ऐसा मैं आपको निश्चित तौर पर कह सकता हूँ। इतनी बड़ी रिकवरी पहले तो कभी किसी ऑपरेशन में नहीं हुई। विशेष तौर पर जितने हथियार रिकवर हुए हैं और जिस प्रकार का एक्सप्लोसिव और बीजीएल शेल्स रिकवर हुए हैं, ये हम लोगों की बहुत बड़ी सफलता है।